Te shua bangan ai kani ka jing hikai ngakwa ban pentip sepi bangidan ka ying jing duai hang ni hajiau lan snolin gi hikai ka tien jong bleng gi penduai ki ba syate mrau gi jing mlin gi basniu gi turin pi pinlong ki senran jong Jesus Christ pila ban wan ha si sat jan bat ka siu blei tentang ngakwa ban ai kani ka jing hikai mentang ka jan miet ngakwa ban ai pi kani ka jing hikai ka balong dan kam bah bat kawan ha ka jing keli kani ka jing keli kalong babalai bun ba ki Kristan tang haga jela jungi hanrai hasatlak ka perthai kim yo mat ya kata ka jing sisa kim yo mat ya kata ka jing sisa ngani ngamut ba tang mangi ba yo ki jing sisa ngamut ba ong ki ba bun ba ngamut ba ong ba omdan ba yo ya ka jing sisa ngambang kata snap tu bang rai ong ki ba bun ba kim yo mat ya kata ka jing sisa pi ka dau kalong kadau lani kata ka jing sisa ka gospel sa pangu Jesus Christ habang iong ka jing sisa toki ai kata ka jing sisa shwa ya ka jing sisa pi ka habang ka jing sisa ka dai ka ai ka ba dai ka balong abstrak hakaktin parang ki ong abstrak lani ka bala ban superkat mensyang ile grammar da pile grammar ki dan ka abstrak noun ka abstrak noun kai kata ka pimla ban syam lani bamla ban penpau ban demonstrate rai kata ba superkat mau ka balong abstrak pi kambun sin ngakan mau mensua habang adang let puli ma ngasyemru ya kawai nagi subject ka philosophy ngam ya thu ni ban penpau ya jing start ngasyu ya thu kai ka banga puli mcha ka mangang puli kata ka philosophy mensua kidan ki nong tho kum jong Aristotle, Plato, Jeremy Bentham, Theo John Locke, ki buon ba, ki ba keren, ki ba tho aki philosophy, kidan lagi jong kidan ki transcendental theory of truth, te ki coherence theory of truth, lagi jong ki empiricism, ki tu barok hat PBG belaj philosophy pitep bai gitu, te Henry pinlap bah jing tho jong ki Greek, macam ki Greek philosophers ki di bala bananam ha. Pinalap ki tu ki Greek ki di jing tho jong ki babun. Henry kem jula ban penkut ya kata ka jing sisa ban ong ba kata ka jing sisa la ban penpau te. Ki syukut tang ha ka debate, ki syukut tang ha ka jing yakran tang ha ki jing tho. Kata ka di ka jing sisa lengba jong ki. Kata ka jing sisa what a postmodern ru, mentang postmodern ki tho ki dan ki nong tho ki bong kamdan kata ka absolute truth ne kata ka kamdan ganu ka basisha pi habaong ka basisha mot kadai banla ban demonstrate kadai banla ban penpau kan Henry uji sukres uang no haga gospel uyo anes ma uang bangalong I'm the way the truth and the life ngalong kata ka lenti ka jing sisa bat ka jing im uang along ka jing sisa te buon bahasa buon ni ki Kristan pat kingat hau Jesus Christ kingat kilangat hau Jesus Christ ba buon ba ngau pi ki Kristan hang ni hajela jung ine haka perthai barok kawai kingat yau tau Jesus Christ rai kimla ban pen sisa ka kawai pat rai kimla ban mat yau tau Jesus Christ ba sisa banla ban demonstrate le ban panpau ka jingem juki ngam baro ngong kiduna ki balong kumni pika dau kalong baka jing sisangi don hap ban mat pet buon ba ki baong kumni ki baong tangka jingat la biang ki syembat tang nak tu siti jong pol ka baong for by grace you have been saved through faith. And that not of yourself, it is the gift of God. Namada ka jing ai la pen fi, de ki jing le fi, da ka jing ai la pen fi leng ba ka jingat. De ki kam jong fi, kanang bam dan manu balak ban, syem buram. Ki syem tiak tang itu. Bat ki ong bat la nget la yo let benang. Petwa Henry kata ka jingat jong kipat kam syim la tray kampat
Pi ki keren ya kata sop ha ni sop ha. Ban peniem ingi dai da ka jingat jong Jesus Christ. Henry kata ka jingat basisha. Kata ka jingat basisha dai ban la ban penpau. Pila sai. Jesus Christ dai tang bang isu mani kum tu. Henry ulak dawan sisa saka pertai kum da umen sim jong blai wan hakadok jong Jesus Christ ulawan ban le ki kamba ki dan kita kilak ban penpau ulak le ki kamba ki dan ki kamba ki bale pen khia ki bapang pen pet ki mamatla ulak le ki kamba udai mau ki jing sisa la penyap eu bat ulam mi pat hakasi ka balai kabut bau yai em mentau lawan ki jing sisa mdai ka history kamdai ka tu ka met Jesus Christ mdai ka basu tu kana perskam ulak dawan sisa ban demonstrate bau lami pat tikum juru ka jing sisa ladang ilak mat sisa kata ka jingat ka basisa hu Jesus Christ kadai ban la ban pau lengba ka jingem jongi pi sitiu Jacob wong kumnu wong ka jingat kelam ka jingle kalong ka bayap mdai ba ong manga sitiu Jacob hi ong ka jingat kelam ka jingle ka bang kabut no lada la ngat dei ban la ban demonstrate hakikam kata ka jingat ka basungat kum ba ong kan menta barok ti ong ni nyala ban ngat Jisu barok te bala abanong keli naki pat Kristan ki balat yang pianget yau Jisu barok ki ong bangil anget yau Jisu hadrai keli kan ni kawai dala keli ki nong da pilanget sisa yau Jisu Kristus satu kata ka jingat jong pi kala penla ne am pi ban lat lut ne gipop sap hai kan ni what sim ya ka content jong out of context hadrai sap lut ya kan ni full video bun ba ngan repeat biang kibaong ngila anget yo Jesus Christ ngila jingeseng ngi kren naka pulpit ngi ruai choir ngi ruai praise and worship Henry dala diki pau post namru da kali ki kiong la lut nyam diki pop kiong em sakut haju tamut kata ka jingat jongki kamdei ka basisha dakadai ka jingat ka basisha kan penla eki bakin lat lut nakapop ya kiba ki julek meswa pi kadan kabor katakan ka jing sisa mut kelak terekam kata ka faith ne ka jingat ka basisha ne ka truth kata ka jing sisa ka bala ban transform ban penkela ti check bai kan ni lada pi sulat jing sang pi struggle sa sukan menta pi dan sa ka jingem ka ba struggle sa hakanu ka benta jong ka pop ka jing khuslai ka lawan jing khuslai ka jing syap ting ka jing bam ngat ka jing bam la duai ka jing bam la puli kat ba pasu telat lalong kat nu kamut ba kata ka jingat ka khamtrai kamdai ka jingat ka bashan rai ka jingat ka basisha kan penla yo briu ba unmi na kata ka pop ndal di hina mar ka jing shisha ta ka jing syapa uji skres uang pinyo itu fi kaktin Bible kasih kam translate bara kong pinyo tip ya kajing sisa baka ta kajing sisa kat pelak lu fin rega kaktin parang kong you shall know the truth and the truth shall set you free fin iyo itu ya kata kajing sisa baka ta kajing sisa kat pelak lu fi banda ukoi kata kajing sisa de Jesus Christ banda ukud u blai pelak lu fi pin lak lu de sisa fi kemut kajing sisa ka de gabala ban penpau te ban demonstrate te keli kan ngin hap ya keli simat hatu ngala yo amat sian em ta kajing salada si pok snam pilong Kristan ubamla ban duai ubamla ban puli ketin ublai ubam sngo thu shulanono kadau kalong ba pikam yo sngo bha ya kajing sya gitu gi bayalap pi kam yalap bha ya kajing sya bat kabar pi kam pen ko ngu sisa ban nget sisa hakata kajing sisa kum dukan pelat to mentang ngan ai nuksa lada uai ubri uyang haka railway track te sukan ngai iu tu brio nang tu railway track ngong lawan Katrin kan sayu ipi uang hot nganget sisa sekalawan hot nganget Henry kandawan Katrin ka yu ban u namar ukhamla ban lai ai mot katu ka jing sisa ka sudan haka jabieng ju ukhlam apply ka jing sisa Henry jinda ula anget sisa mo ula jomno ang tokan pi ula jomno nang tu baula lat lut namar hakata ka ketien ka dan ka jing sisaba ayu ta kumju ngakran sapang ka bakenja man sim balai bun ki bam yo syu ni ka jing sisa namar ba ki puli khongpong ya ka Bible ru pi ki menta ki ngat ki ong ki la ngat
kiong tang sungai la biang sulet jing sang sungai la biang dan kam syu ki ai dan kam ban pau kita ki so jong men sim pila da pila yo shisha ya ka jingat ka shisha kadai ban la ban pau sabar uji skro sabawan ban demonstrate wan ban pau sabar teka pau ne maka jing MP ba pinadu ba pi pediang ni uji skro nadu pingat shisha pila dan ka jing lat lut ni ki pop pidan kata mendai tang kajing lat lut kajing iet ya uji sukres kajing terang ban puli ketinjong belai mendai tang kajing terang kajing penmelian ban puli ketinjong belai kata ka bor bahapo ka belarung shisha pi ka penla pi ban em kata kajing em go bai dai bu turai ban em kajing em ban let ya sam yang ni ka gospel namar kajing shisha kanum sa tang haldi kajing shisha ka tang shan sikiwai pi kadan kajing terang ban ya thu sikiwai ru ikani kajing shisha maka jing shisha kam ju ya khle jali jo kajing shisha kam tre ban ya khle bat ka syukur bun mentapat habang ipuli ka bible kawai ka bagim yo syu ka gospel ka shisha ka dai ka ba tang ki puli ka bible ngam penram ki seminary ndai bun ba ki balat na ka seminary ki yo ya ka to ka Greek philosophy ki Greek kim batai re ka jing shisha balak ban demonstrate ngam pi kum bang puli philosophy msha kim jula resinu ban demonstrate kam judan da kata ban ong kata turut besya tidak kata wajing polis seminary bapinwan yalapat ban khle lang bak tinjong blai kaya lam bakala wat ngong ni nga kampenram jing polis seminary rai ladangim su thu bangi dei ban lait ban puli ya ka bible ban hikai kum bakalong shwa bapin puli ki siti kawai ga bang ainu ngan shwa ainu kusa puli shwa yi kam ki apostol nakata kadau bun ki beri ki ong bat kumno kisuan batai direct by la adap nget la biang dan kampen baptis kamut kumno kata hari pindah puli ya ka ketien jong belai ka basisha nakikam ki apostol pi sedang ka kamong rumta kat ki bala kela ka bomot wong Petrus wong tupin kela ka bomot ma badan pen baptis pindah pila kela ka bomot pidan sisa kata ga jingat huji sukres pindan sisa kata ka bor ban pen kongu ya ka jing pen baptis ru pindan kajing pen kongu ru kandan ka bor fi ban pen kongu ban yok pediang yo mensim makut ban dap dau mensim jong belai ban iet ya ketin jong belai ban iet ban duai ban iet ban bam jing khawai turai ban iet ban duai sya jing iet kala dan ka bor kala dan kata kajing sisa rai la da piong ba pila nget sisa Jesus Christ pi kesan pi dibiet ai rai kam dan sisa kata kajing syai kam dan kata kajing sisa ka bami temut pimpat yo ya kajing sisa ngapan map ndai ba bangakwa ban keren ben neban ong bang slow hok ye ringa ye thu mensua bangalong kumta ngalalet jing sang digi post nam ringa empat yo mat kata jing sang ai yo slow kalau adan gajing kata ringa empat da yo mat te kata jing sisa rin tala yo mat se kata jing sisa kadan kata ka bor sisa ban pelat yang ada pop ka bangila le digi post nam ngayok kya ru digi jingpang ngamong kini digi jingpang gi ba bayong kli set kemut kitu te boro ndre ka jingpang ka bala digi post nam ngayok kya boleh pun kia saya kami sim ngam nak keren tan ya ka jingpang jingkia ya ka mat ringin kam keren bahaya ka jingkia ka bakan jam sim ngayo kia nak tu ka jingmlien ka basniu jonga ngada yo kia sisa na gitu ki jingmlien ki basniu ki jingkwa brai ki jing ki jingbam yamap ki jing ketang ka jing kuslai ka jing sosi ka jingbam suk ka jingbam dan jing kerman ka pertai barok gitu ki batek merang na kajing pihon gi ai barok kajing bam suk barok gitu kijing bam dan kata ka jing kerman ha kan ka jing em ki jalot habang ayo mat dengan ka jing sisa kadai ha ka lockdown ulah sedang ban traibat hadu menta da kata ka jing sisa da kata ka jingat huji sukresya ka ba sisa ka transform te ka kwa ban keli pihak tu pila amat ni ka jing sisa pila itu nem nai tang ban yo mat pila itu ka ketin itu kawan nak ketin Greek Ginosko ya ka Bible lah tok tin Greek kawan Ginosko ban itu banda itu te yo Jesus Christ pila itu nem pila dan nem kata ka jia dai ka ba la pelat fina kita ke pop ba wai bor pi ban duai ba wai bor pi ban be iksut ru mdai tang ban la lut ban be iksut ban pen kia i bapang ban iet yo blai ban syakri ban yalap la lut pi ngakwa ban ya tu ni ka jing syam dai bang akwa ban ya dibiet dai
Bang ding iyo kan ka ka babastam dan syuk kai takadau piong jaitu man la jesang boring ki kena samla ki saya let segitu ki jing banya kersum bat ka pertai mau banya let nyom siki konsert pertai ki ba lai project mau ban namar balai kilong boring ban iet utrai namar ki 4 yo mate minta la yo mate ngani jing syapinum kwa syura ban let situ ka bang palat nganong ngamla ban batai ni kat no jing keman pal kadan ka parpas kadan ka jing temu jing em kadan ka ngai ngamla ban ong fi ya ro try nam tagaburam jing try ya ro try